Da ka jing thumu ban ai man se mi ki samla bat ki paj ba ka than motion road bakin la ban yeng hala ki jong ki jan da ka bas dang no ban sengi kam la jong klem da up shu tangi kam sarkar nagalyang North East Institute of Professional Studies ka shlem ai jing kai seng kam la jong klem jing seo kala panlong ek start up tools distribution awareness and financial literacy program hakathan pormauthau motion road West Khasil district Nagabentai ki rangba bat samla ki bala pendep jing shahi kai bentrei haki kam per daga jing keshan jongka National Bank for Agriculture and Rural Development Meghalaya Regional Office kumshi benta ban ai jing keshan ya ki samla ki bala dep shahi kai nakliang managing director ke NEIPS usamla Michael Thongni haringkat ki weipat ki riu kongsan ki la yo ban sam ki tiar sengkam la jong shiki katto ka ne ki bala yo ek training khnang bakin la ban sedang no ki jing thaukam Nalor ka ne la penlong ru ke jing pensyai helor ki scheme bat ki jing mentoy na katanat labor bat ki jing mentoy ki bala ban yo na katanat MRB Nakliang jumpa Michael Thongni managing director la penbenaru ba ka ne ka slam kan yarap saya san phongut ki samla ban seng kam la jong hapo kathan motion road kumta ula kentu ki samla ban one tap no ki application ban pendep ki kam ki weipat ki balai don lang ban ajing kran hakate ki sngi ki thop yi kong phila nong kandri DDM kong Patricia Warji LDA Labor Office West Khasil District ba Wilfred Doling branch manager ke MRB Riangdo ba Riang Shai Renta Thiang president ke VDP Pormauthau bat ki wei nakaliang ka jonga ngasmutanat sikadai habang yo sngo wei na ki trainee urang ba ye ula persang Banwat ya ka history jong ka North East Institute of Professional Studies berkumju sepang jonga tingi ka jong pi ku ki khon samla yang na ka por ka ai mensim yang abangan ya seprang bentu ki jinge banyale na ka banta ka jing bha jing miat jong ka snong ka thau kani ka North East Institute of Professional Studies ka jongi kadan ha keleng ka jala Meghalaya haman la ki district jong ka ni ka state nidon ya ki training centers ki jongi dang sipang idang depli ya kan ka snat trekam ko jongi hangtai hapos nang jawairu ka badai ka West Giant Hills district bat ha jo ko por hakini kisngi in salet ban pli biang sagawai pat ka training center hapo clear naka banta ban syakri ya ki khon samla ki bawat ya kalat kelenti ban penio ya kamai kaji ban pendap ya ukhilja ha jo ko poru hakini kisngi ngin sasu thit Shathi Shapo Garo Hills Commission jong kani ka North East Institute of Professional Studies kadai ban pen scam ya ki khon samla ki bawat ya ki maulan nai ban pung pernai ya la ka jong ka jing im ham pai khmat kerpang hi ha ka jala Meghalaya ka padai ka snong ya ka balakha yang unong seng habangan le keleng nga persang banyakran baki khon samla bagim dai than ban up tang ya ka kam sarkar kadang tang kindiat kad baka population jong ka state ka jangi kadang sibun ba haka jingdan breu ka jongka bagada kini ki breu lagi khon samla ki jangi ki pele jingmet ban ya kam sarkar baro mano ban sim ya ka jingkit kli ban pun khlan ya ka revenue jong ka jala kane ka jala Meghalaya ka jangi ni dan hapdeng ka jing syakar ku ka bakrau ha ka bayadai baka jingdan ka jangi ya ki marpo kendau hapo kamai mariang ni dan ro atat ya kita ki opportunities ane ki lat ki lenti ya ka bang ngikum ki samla ni la ban kunjo ban sedang dai ai ban pen scam ya ka yeng ka sam bat pemiru ya ka lat ya ki we bikin wana trelang bat kata ka jaka udakhara ba uwana ka ni ka jaka ka jongi uang paisa hawa में उड़ता है ngong kumno ka paisa hawa में उड़ता है haba ngangapet ngami I ka paisa ka ba urta mo henry uang yang ba kandai kebangangatau siapang kapisa Henry kilat kilenti lada seng lada kwawan rakam kaneo ka jela ka jongi kadang don ya ka jingdon kam jong ki beriau mabalai ompat don bawan ra ladang ya kuran siapang ki industries bansnahi ya kini ki syuki plastik kapan la banyarap le se ka marang ka jongi ban recycle kini ki plastik ki belar plastik ki babrat halenti hasangking kata ka industri le se ka pan ai kam shibun ba ki khon samla bakabau kawai ka bakong santam kolong kan penmiru yiki products ban ai sikinong di dukan hakador ka bata nang ta pade uta unong di dukan undi da kador batat sikipad ba mabalay ulalait ban sewe ka bailenti ka bajingai
ula light ban siu ya ka baikit bai ba jong ki raw materials na ki materials punan kam ban snai kita ki products ba kam kong san lai ka long ba la ban ai kamru ya ki wei Henry hajala Meghalaya ka jong i pinyo i empat dan kita ki industries ki ba penmi ya kum kita ki jatkam ki panyarap lem ya ki wei pat ki kurun samla nyu i badan tang ka factory ka ba penmi ya ki bilar umdi lada ki kurun samla jong ka than kim scam haka terpeng ka jongki ladang ibu yaki para ki jongi ki kon ki jongi kinam scam ba ki dan hapdeng ka jingma ka khra ma play kimla ban shania ladang ikwa ba ni ka jat benre ka jongi ka long ka baklan ni dai ban pen scam yaki samla ki rangba ki ban menta namar dai kini kita ki khur ki ban tingshan ladang ikwa ban pengkedan ya ka kho ngilan kam ya ka ja enam dai ladang ibani kedang ladang ikwa ban job hakathon ka jungi ni ban kudup ya ki jinge baka jinge kalang ka jimbam ya ka jingim ban tempoy sya ka thong jong ka jingjot kadai nandai Kresibun sara Michael Tony ibalawan ra angni lombai kana ya kani ka jaka puli hangni po sinong jungi patkalong ka jingker ko ka bakraw na ka banta jungi ya sinong ya ki jingdon kam jungi kum ki samla kung kapa kilong kami ki baron kam ni kini ka training ha ki bubun ki jat kam lani ki training ki prepare Tigalong ro kasin ka banungkong nga bangayo kundo iba Michael nga abana nga dora ta ka masim bangan ay masim na ka banta ki para samla para kasi jongi wala banle ekonomi no kam ya la ban ong sha lembet jong jing perkhat jong ki wei pan kau ka bang pensyai ka long ba kani ka pisa ka bangi deposit ka hap pendun hapo ka district hapo ka state hapo ri India himo ka hap pendun namari kan ka deposit dan ibu ha bank lada kan pendun lada ki bri kim yo ban shimram kalek na shakiri state kini ki ATM ki berfidan da pilek penjerong pilek cabang belayu ban deposit ban saya pisa din yang withdrawal boni badai ba withdrawal sisi lawan pisa MG sisi lawan pisa kan jong kan scheme tilada pilek penjerong lan mapi hapo MRB pin use ya ke ATM mo tiba inum dan por kan ban pet dan proses ki loan Layo dadadi banuan hiyang ni ngalasaki ba kani ka institute kali ayu te lamba i ba Michael i balong MD ba tungjung CEO kira yo sngo ya ka objektif jong kani ka institute ba ka jing sang yo i kalong ban ai jing tip amtam kini ki trainees habaro kiliang ki ba la ban seng ki kam la jong ki lane hakinu kinu ki kam ki bayade ba ki kam level